Saya sisian hakan ka por ka bamenta. Ngadap da ka jing kemen ka jing sungu yu blai ban naga sngi ka sngi naga por ngidang yo ka ni ka lat ban snap naga ktien ka jong blai. Bat nga aingo yu blai ba ngidang yo ban snap ya ka ktien ka jong u bangidang yo snow ya ka ktien ka jong u ya ka bangidang yo iru ya ki kamba ka jong u ka jim ka jongi. Bat kita hi ki ba snap ya ka ktien ka jong blai, bat kita hi ki ba pediang ya ka ktien ka jong blai, ki pediang ya ka bor ka jong blai, ki pediang ya ka jing kta, ki pediang ya ka kamba ka jong blai. Bangada sngongo hawa pi snap ya ktien ka jong blai finum do jingker ku, ma de blai ba kren. Baka Bible ka ong ya ka no Lukas no menengkong ka lai punyo, ka weiru ka ktien ka jong blai ka no mi klem ka bor. Ngai ka ni ka sngi ka ktien ka jong blai kan mi da ka bor. Naga benta jong pi. Barangani ka sngi nga kwa ban yalam ya pi naga ktien ka jong blai no Marcos ka nong ka bisipo. Bat kaniru ka ka jingkali ka bau Jisu kali yaw neu breu ba matla uang kum ni. Uru la bo no bak i ka Jacob bar bo liang joy ulawan hau Jisu. U Jisu teori atho ulang hau me kwa ngan le ayu yame. Me kwa ngan le ayu yame. Kani ka jingkali ka bau trai kali ya piru ka ni ka sngi. Pi kwa ngan le ayu fi. Pikwa ngan le ayu ya pi. Ngada ngobang lalu try keli nga mekwa ngan le ayu ya me. Ani ngada ngobang kata ka jingkeli. Le si hagane ka po don shibon na preng jong pi. Pikwa abo try un le ai ka jing em ka jong pi. Ukeli ka jingkeli. Ukeli uni matla o bakarteng go Bartimayos. Ukeli uni matla namar uni la matla nado dan kena usyong ban krong maram dan syuk mano. Kibala ban yarap yu. Kibe yarap yu kide stang kita kibreu kibe isnai yu usyong krong ha galenti kat bu yo si pia si tengka si spa si sngi ngam tep tang bau haban krong naga sngi shaga sngi udan ya jing matla banan dah bau Jisu ya lenti nang ta u klem pendu leno ya kata ka kabu u shem ya kata ka kabu bau sngoto bau Jisu ya nang ta uda perta shau Jisu wongko Jisu u kono David to isnai yang Bat habaulah kaang kita ki badan hang ta ki ong snap jar mewat nom hala. Ngi bangis ngole ran re kat ba kita ki nang pen snap jar unang perta syusyu. Unang penjam syusyu ikasur. Namar uting yo baladau Jisu ya nang ta unum ya syu na kata jaka. Yo ba miss ya kata ka opportunity. Yo ba do no kat ya kata ka kabu. Ba udah kaang na do ka download ka jangu. Da ka sur ka ba jam udah kaang. Keskor ka jong try ka di snow ita ka jingkaang namar kamdei ka jingkaang ka basyukaang ka di ka jingkaang ka bami na do ka downward pada bo try yang wai ta bakhat inga kilas ko lengo wai bakhat mar ka di ka yo da hang tai bo pon ba ki pa ba ko wai bakhat ime ong em don bakhat inga khat you panang ta ki dai i pleng udon tai wai nang tai bola kawe lo juki kti u pertahan ta wong ko Jisu te isnai inga me u khono David tadeng ta u Jisu u ap hang ta ba kila khat i tau breu Bat lawan yalam yu tau beri hoi ka Bible ka ong la lot no itu ki jan ke jung ta ka jan krong ke jung la lot no bat ula let show Jisu banda la poi ho Jisu kli ke jing kli ong me kwa ngan le yu ula yu ita bo man la ru Jisu kwa yu bo unda kren ke sentur bo un long specific me kwa ngan le ayu ye me bo neu mat la u ong ba bangan yo imat tang sikentien ba ngan yo imat Bangas ngau kan ikas ngi ka bamenta. Pilong na ko Bartimayos. Wabla ka ang. Para ba fi ka ang. Pila tat ni ka jing im ka mamatla. Pila tat ni ka jing im ka jing dum. Pila tat ni ka jing im ka syukrong. Pila tat ni ka jing im ka marway. Ka jing im ka sya nyaw ben. Usaitan nyaw ben nya fi di umrao jang u. Usaitan le ben nya fi. Kani ka jing im ka PM ka di ka jing im ka duk ka rinjan ka sma ha ka pop. Piong ala tat Barang ni kesngi kwa abnang ifi u Jisu ya lengba kato ka kamera ka jong fi. Ngasngo u Jisu ya lengba yang ni ka ying ka jong fi. U ya lengba kata ka lenti ka ba pi syong. Pidan dukan u ya lengba ka dukan ka jong fi. U ya lengba ka ni ka office ka ni ka kamera tray ka jong fi. U ya ha ka ni ka jaka puli ka jong fi. U ya ka ni ka lenti shnong ka jong fi. Udan ha ka ni ka kamera ka fi tia. U ya Pidan hakata ka jing matla, pidan hapdeng kata ka jing kordit, pidan hapdeng jong kata ka jing syak ban ben, pidan hapdeng kata ka jing syak iben ya ka jing im ka jong pi. Pin le agum no, pin chu pet, ne pin chu sngap,
kat u Jisu yahat na khmat jong phi pinchu sngap la phi sngap phi do ai la phi su sngap phi num yo anong ai rito perta hagani ka sngi Jisu tu isn ai nga Jisu tu isn ai nga bat nga nget hawa phi khot ya ka kerteng ga jong trai u trai kli phi ka ne ka sngi phi kwa ngan le ai phi la da phi long kum Bartimeus ong bangan yo imat klip mat u yo imat ka babel ka ong ni me kwa ngan le ayu ye me tu tong mat lau long ha o kon nong hi kai bangan yo imat Jisu te lo ong ho to khile no kata ka jinget jome ka pen khia ai me ti kum ni ru ula yo imat ba ula bot ru u ha kata ka lenti kini ki jing e ki wana ka jing ka jong phi ka daw ka long ba phi phin yo ban bot yo Jisu u Jisu le kam ba bi phi ha ni ka sngi phi dan kam yo ka ei ka ba phi dan kam ong keren pentip mau trai kli phi kwa ngan le ayu phi si sien la ong bau Jisu ya ta ka lenti bolo i tau breu bapang ha ta ka pong shong ha ta ka pong la lai pu prasnem utrai ong me kwa ban yo khia uni pa du ong bam dan bara ai nga sha ta ka pong dan ba ya rap ya nga usngusun ai pen ban ya la de Jisu ong yeng ra ai jing thia ya me kwa yo khia u ai dam na no jika bu no hoi nga kwa yo khia reu dan bara ai nga kwa am no fi wa du pen jrong haba pinya kren bu utrai ban batai ye ke jing e ke jong fi ban batai te ke jing le ke jong utrai le tip lut ye ke fi dan kam ukli tang ne ko fi kwa bangan le ai fi la fi ong trai na ka ban ta kata I will sbak long specific ye kata ke jing dan kam ke jong fi la da fi de ba duna ke jing nang jing start ong trai bangan yo ye ke jing start la da fi de ka kurim baro iskata fi long ka breu ka berbau ka nang berbau ke yeng jong fi nang jot dua yang ni ka pon ong trai utrai ukli fi kwa ang le ayo ong try ai ngai ke jing start bala pi ong try ai ngai ke jing start pinyo ke jing start la fi don ha ke jing dom jo ke jing ke jong pi ong try ngai kwa ban yo mat ya meu balong ke jing shai klek kan shai pinyo diang ke jing shai jo ke jing em kwa jing em u try on ai pi kwa ai ka no ka no nga sngo u try u kli ke ne ke jing kli pi kwa ngan le ayu fi me kwa ngan le ayu ya me ong keren ha ka ni ka por ya thu shi kan tien la biang shi lan la biang utrai un le ya kata baka babel ka ong ne Jisu te lo ong ho to khile no kata ka jinget jong me kala pen khia ya me shunget wangai fila yam bro shi kata fila kerpat bro shi kata fila linear bro shi kata menta utrai ong me kwa ayu bangan le ya me keren mentah pe kadon ka jubab ngasngo pa kadon ka bor ka jong men sim ma khot ha ka ni ka jaka kadon ka bor ka jong men sim ma khot ka badon ho to ka kamera ka jong fi sngo bo fi mut man penyap no elade sngo bo ka jing em ka jong fi kala so sap do kata kala kordit ado kata film don jing suk ka men sim film don jing kemen ha ka don hot ka jong fi sngo bom poi shu shano pi tia da miet pi bandi di dawai sleeping pills pi ban ya rap be ya ka met ka jong fi da kita ki dawai pi la that pi ong ngala ngia ngala de nga bania reu try kli fi ni ka sngi me kwa ang le yu la da pi ong try pen khia nga utrai pen khia la da pi ong try nga kwa ga jing suk fi ga jing suk la pi kwa Jisu to yo nai u kan ta ka sngi me kwa ang le yu ong try wan ha po ka do not jonga me kwa yu one try ha po jonga ong kum ta se ada utrai wan ha ka gm ga jong phi ha u dan lut ke baro ha u dan jing suk jing kemen jing bha jing isin ai ha u ka dan ka jing ker khu ka jing pen sle ha u ka dan ka jing plai lo ya ga ai ka ba fi dan kam ga gm ga jong phi la pi ong trai nga dan kam ya me la biang me kwa ayu bangan le try wan ha po ka do not jonga wan ha po ka gm ga jonga une ulong nong pen chai bor jong phi menta ga sngi fin yo diang ya ke jingker khu ke bakar hai namar ha u dan lut ke baro nga shu a jing mut kata ya fi pediang yu trai ong Jisu wan ka do not jonga bala Jisu wan kan ke jing dum jo ke jim ju fi baro kan lek no bret no itu ke jan krong ke jong phi utrai kwa ai fi pin long nong krong sa utrai kwa ba fi fin identify la de kumuta wei na kita ki nong krong ban chu krong sa phim de shu unong krong na do man ta gasngi utrai ujit e fi long ki sim ki leng do ke jong o wanum kup shu ta ka jan kup ka berim ka jan kup jong ka jing pen rem wanum kup shu ta ka jan kup jong ka pop
Wanum kup syu ita ke jan kup ro jo ke jing sarong. Ke jing hangamai. Ke jing sngula. Ke jing sngubit sngubiang. Berat ita ke jan kup baro. Penrit il de khmat jong trai. Ong trai ngadon kam ya me. Utrai nuan shishan duduk menta ke sengi. Ngini duai. Ngini duai. Pi kwa bu Jisu nuan ka do anut jong pi. Me kwa ngale ayo. Me kwa bangan rong po do anut jong me. Ngan wan. Me kwa bangan long siim jong me. Ngan long. Me kwa bangan long trai jong me. Ngan long. Me kwa bangan le ayo me. Ngan le me ka ke sengi. Ngini duai ni ka por menta. Ra ai ki jong pi. Ra bat nga. Ong ini kintin ong trai Jisu. Wana po do anut jonga. Nga priang yeme ku mutrai. Ban nga kwa ba men long sim jonga. Nga kwa ba men long utrai jonga. Nga kwa ba men long blai jonga. Nga kwa ba men sin syari nga. Jisu nga kwa bangan light na kapop. Pelong ngau jong me naduk mentagasni. Agar tengu Jisu. Amen. Amen. Haleluya. Jisu lawan. Haga do anut jong pi. Adom tas ngi ki barok kila jalang thamai. Train kerkhui fi ngin sai syampat. Filaan phone. Filaan wan ro syeng nega jaka. Train kerkhui fi ko blai shibon.